Chim kanambar stang kanambar lai spa lai funriu. Kanambar lai spa lai funriu. Shaduan utrangin kiureng kalbatu. Shaduan utrangin kiureng kalbatu. Dajinya makoy baduling dohutrang ni angu. Shaduan utrangin kiureng kalbatu. Niyanum lang mentareng kalbatu. Niyanum lang mentareng kalbatu. Lembadu kipai Kristan barokia lumlang ngia lumlang mentareng kalbatu. Haka katang pa baru kon baru mensem bakot. Amen. Kajing e jong try jing yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lembat kajing islog jong mensem bakot kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bat piru. Tongin aingu yo Jesus yo blay try kan rat nak banta kajing e kajing kerku kabal ayengi kam tame ularui la somarengi ula pelaj ingi na kajing pang na kajing sudam. Bad ularui la somarengi menemit laingi kamit kebesukan jai. Bad hakane kesngi sacisngi kesngi batmai ayengi kum kada kajing kremen kada kajing tengen berkum curu kada kajing wan pai u. Den mata kadau kohan men kopara tongin IT la de hau jisu. Bon riun sumarengi uni adayengi kamtame un kersyaningi unai borengi bangila ban pendap hok yala kajong ke kamram kabengin dei benle hakane kesngi hakur kom ke bakar pang. Kumbang iwan bensi mentah hakane kamas ke bekoj tongin penmap noble try kan rat na baro kilat kitam kiduna gicungi. Baleng ba kajing map kajung blay yaki pop kisang gicungi mangama pi iwe pa iwe ngilong kita ki bekoj bat ke bidor banterwa ya kane kajing maya ke bakrau. Da kajing sngau red kajengi bat kajing kloy kajengi ban kelag bemut tong indem ke kle ngin penmap no blade try kan rat na baro ki pop kisang kajengi da ke ba ngia duai lang ngapla hable badan bor baro badiapi kohmen kepara bangale pop shibun da kajing perkhat da kitin da kikam Bada kajing lengkelet. da kajing le pala chunga da kajing le pala chunga da kajing le pala bakrau e chunga nama kata Pi ko himen ko para bantuan na kabanta chunga how try play chungi. Ublay badan bor baro inis ne yingi badal mapi ki pop jungi unyala mingi sha kachung embam chukur. Amen. Traiken rad ko blay isneyangi. Traiken rad ko blay isneyangi. Kristo mam ko Kristo ram ko nong penim jongi penim yangi. Traiken rad ko blay isneyangi. Traiken rad ko blay isneyangi. Kristo mam ko Kristo ram ko nong penim jongi penim yangi. Tongin ya duai
kanai kasngi giduai kerpang nak benta kaying kasam jong yu babu Valentine solong piao badi kong joyful lengkoi bablay track and rad unang kurku kurdo ya kaying kasam gejengki kam tame agana kapor kaba ki kendu ya gejeng gejeng shidam berkumjurung giduai na kabenta i Bella Sylvia Wanyang banyo no ya kejeng kot kejeng kia kabapura berkumjuru na kabenta i Rosella Wanyang bama iru rake ya kasngi kha jeng i mada kasngi bablay track and rad on ai kejeng kot kejeng kia hakaleng kamet berkaman sem berkumjuru unri kundong ya i banang henang san ha kejeng tibru ha kejeng tiblay Giduwairu na kementai ri bana kurba baidan apedang gejengpang gejeng stam kam tame nagata naga jengpang kansar oblay tracken rat unai kata gejeng koi gejeng kia kebapura saji sen kumjurung giduwai na kementai Euphrasia kanriam bama iru unyo nokloi ya gejeng koi gejeng kia hakalang kamet berkumjuru hakalang kamet sem Toma bagi pop jong kisakri jong me ngi kerpat kotrai kenang ba mangi ki bomla ban persnu bahaya me daki kam jongi ngin laj im leng ba ke jonge sai lem jong kakmi jong ukun jong me ubi imbat basan sha rengkat bat me ha ke jonge long kawe jong man sim bakut ublay junam la junam amen ke jingpule na kitab Leviticus kalong ke baar posan kadkot iway pra hadu katnyau utrai ulaong ha Moses halor ulum Sinai pinken nyau tayo jong kisnem nyau sin ki nyau snem bat kumta kapor jong ki nyau tayo jong kisnem kan long happy sau po khandai snem tenangta phide ban pha put kleng saudong da karon sing kabajam ha kasngi kabashipo jong banai ubahnyeu ha kasngi jong kajing penbiang pin pha put ya karon sing ha kleng saudong jong kari jong pi Bat pin kentang ya kasnem kabasan po bat pin mana ba ya ka jinglai lo keleng keri habaro ginong shong snong jongka kanlong ka jubili na kabanta jongpi haba uwei pa uwei na pi unwan pai shala ka khendau ka siap bat uwei pa uwei na pi Undai banwan pai shala ka yeng kasem kata kasnem kabasan po kanlong ka jubili yapi ha kata kasnem pinom day ban bet ne ban ot ya kabashumi hi ne ban khet yo so wine na kiding wine bom shem la klat naba kadai ka jubili kanlong kabakhot yapi Pinbam kat ya kabashume na kalingka. Ha kade kasnem jong ka jubili uwei pa uwei na pi uday banwan pai shala ka khandau ka siap. Lada pidi halau paramarjan ne pitit na lau paramarjan pimday banyale bomday uwei ya uwei pat. Katkum ka jingbun kisnem Hadin ke jubili kataru pintet na paramarjan jongpi bat katkum ka jingbun kisnem jong ka jinglum ya ki jingot uru undi hapi lada bun kisnem pinpinkew ya kador lada duna kisnem pidai pinhiar ya kador namar kadai ka jing ken ya kisin ot ba udi hapi Pimday banyale bomday uwei
ya weipat Henry pide banting burom yau blei jongpi naba nga ngalong utrai ublei jongpi kaktien jong utrai Nakasam ripunyau kanambar nyaus pa san puan. Kasam ripunyau kanambar nyaus pa san puan. Kaantifan kabaningkong. Ben riu baro wanyaro. La utrai tu pendon burong. Isnei banes bunyangi. Kuplay shan la kakman hangi. Baen yi tu jing ben im chong bi ha birthday. Deng ben riu baro. Ben riu baro wanyaro. La utrai tu pendon burong. Ben riu baro kinyarong. Yami kublay kin pendon burong. Kinyas ngobhana bami bishar ka birthday. Mariang nagahong. Ben riu baro kinyarong. La utrai tu pendon burong. Sungapayang. Alleluia. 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 Kublai Kumaria kabadab daga chingai e utrai udon bat pha lakar khu ya pha nap tengi kinte. Alleluia. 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 Utrai undol ringad bat fi. Ringkat bat piru. Kajing pule nak gospel ba koit katkum u Matthews. Kaburong Hakadagapor u heret the truck ula yosnyu shapanka na u Jisu. But ulaong haraki shakri une uday u Yanis Baptist la penmipat yau naki bayap na kaneka do kineki bor kitre hau. Naba u erad ulakam yau Yanis but ulate yau baset bindi yau nakado jonga Herodias katenga jungu Philip upara jungu namar u Yanis Baptist ulaong hau kamlong kaba shong ain bapin yashong batka badwadla ulasni ban penyab yau Henry ulating hau paidba namar kilanyu yau Yanis kum u nungya tulipa Henry habala poi ka snika u Herod kakun ka Herodias kalashad hakmat kinong shong bam batkala penskyo ba yau Herod halu ba ula kular ya kadaka jingsmai ban ai haka kat ya kaba ka pan yandala batha da kakmi jonga kala ong ai hanga ya kakli Yanis Baptist hangne hakaplian te usim ulas ngisi Henry namar ki jingsmai bad namar kita ki nangshong bad bam jongu ula ai hukum ban ai haka kumda ula pa krai kle ya u Yanis ha bindi badla wanra ya kakle jongu ha kapriang badla ai ya ka ha kadaka kina badma ka patka lara shalaka mi teki sinran
Uanis kilawan shim yakame jungu bat kilatep yaka nangtak kilaleit yatu ha u Jesu ka gospel jungu try Pachingero and Mego. Kohan men ko para ha u try Jesus Christ u Yohanes nadu basdang ka jung yalap jung u ne ka commission ka jung u kren shai ba u dei tang kasur ka basawa hari kenja ban pena ne ban penpriang ya ka jungwan ka jung u Jesu ulong tang kasur Henry ka ne kasur ka ba kren na ka banta jong utrai ka penthut ya ka jing im jong kito ki im ha ka pop ki im ha ka jing snew kawan ra bat ai jing kermen jing tengen ya kito ki ba kloi ban pediang ya ka kham tame kito ki ba ngap ya ka sur ka jong u bat kamjuro kane ka sur ka ba kren na ga benta ka jing pen kre ya utrai kawan ra jing kala hababun kibreu kito kibakloi ban pediang yeka hagane kasngi pat ngi yosngeu ba u Herod ula yosngeu ya kane kasur kaba sawa kabawan kren hau kane kasur kadai kasur jong u Yohanes Baptis haba u yosngeu chapang u Herod bat ka lok jong u kalau kabar ke jungu kaya Herodias kabadai kalok jong para jungu Philip Ukren ya kabasisya uang ba kamdei kababha yame bansyong yala ka para kurim kabadai kalok jong para jungu ka Herodias hak panengkong yasngeo ba Yohanes u Herod habau yosngeo ya kasur jong u Yohanes udon kata ka jingting borom yu udon kata ka jingkloi ban sngap yu namar botip ba Yohanes udai ubreu jong blai udai ubreu ubakoj udai ubreu bobha Henry ngiyos ngeo pat ngitip pat ba Yohanes umla ban lait na kata ka jing sate merau jong kepop dei namar kata ka jing sate merau jong kepop klim jong semla ban yosngeu ya ka jing baha jong kane kasur semla ban yosngeu ya ka jing kermen ne ka jing tengen ne ka jing khot jong kane kasur ka jong blehi lengba kasur jong Yohanes kohan men ko para ka jing em jong u Herod ka khot ka wer yang ayapi bat ka itu yang ayapi haba mangama pi iwe pe we ngi em hakapop ngi sha te mrau hakano kano kapop om dei tang hakapop klem kumba u Herod u sha te mrau Henry hakano kano kapop ne hakano kano ka jing sneu lada ngi sha te mrau ha kita ka jing sneu ngi ngimla ban yo sneu ya kasur ka ba ublei Ukren hangi ngi tiba ublei Ukren hanga badapi habon kiliang habon kirokom haman ka klipmat haman kasngi kajung im kajunga kajung pi yole se ublei wan yatu yang ayapi ne wan kren yang ayapi wan pensha yang ayapi ya kita kipop kibangi im le na kajung sneu kibangi don ha kajung im jungi bangi dei ban i no yaki Henry kajung shatem rau kajunga kajung pi kajung ngop kajunga jung pi ha kato kapop na kajung sneu ni ngimla ban yosngeu ya kasur ka jong blai wala dan ngila ban yosngeu ya kasur ka jong blai Henry ngimla ban pediang ya ka ngimla ban yo i ya ka ne kasur kum kada kata ka jingkermen ne ka jingtengen ne kadak ka jingkhot ya nga ban kelag bamut ngi haban sem ka jong hikai na u Herod mentakas ngi ko men ko para bangi ngim dei ban long kumo ngi dei ban
balong kita ki bakloi ban sngap ya kasur kren ke jongu ngi dei ban kloi ban yo sneu ya kasur ke jongu blei ba u khot yang ai pi ban kala ke bamut tongin sim kapon ke manang kong ka jing hikai na ka jing em jong u herat bangim dei ban long kum herat han rei ngi dei ban long kita ki breu ki bakloi ban sngap ya kasur ke ba u blei u kren hangi ka ba arpat ngidei banlong kum u Yohanes Baptis. U Yohanes Baptis haba uang ba ngalong kasur kebakaran ya ka jing sisa. Ngitip ba kae gane ka jing sisa udai u Jesu hi. U Jesu kombolong ngalong kalanti ngalong ka jing sisa bar ka jing sai. U Yohanes haba wan sa gane ka pertai haba blai la jit yu uyeng na gabanta kane kajing sisa na gabanta kane kajing sai bat kalanti i no ya kane kajing sisa ne kajing sai ne kalanti namar bautip tang kane kalanti tang kane kajing sisa kabala banyalam u sha kajing embom jukut nadu basdang hadu bakut kajing im jungu kumunong ya thulupa kum breu balajit doblei u Yohanes Baptis u yeng triang halor kane kajing sisa den mata kadau wat hadu ba usha ya kajing yap martir u kloi ban phla yala kajing em nag banta kane kajing sisa mangama phiru ko hanmen ko para u Yohanes Baptis u khot weringi bang yidei ban yeng ya kane kajing sisa ngi iwei paiwei ngila yo ya kane kajing sisa nadu bang yo lap yo pedang ya ke sakramen jong ke baptisma ngilong na em kita ki breu ki bakloi ban yeng ha kajing sisa oh ya bang yeng ha kajing sisa ha kajing im kajing ha kajing pi ha kane kajuk ke pemanta ha ka imlang ka salang kajingi klempep ngin sayo mat ki ba persha ya kane kajing sisa kin sadon pet kilat ki ba wan kiba persang ban pendu ya kena kajing sisa kiba khang lat ya kena kajing sisa kiba kwa ban pendamno ya kena kajing sisa ha kajing em kajing ha kajing pi Henry lada ngiyeng scam ha kena kajing sisa kumba Yohanes Baptis uyeng omdan bala ban wengno ya kena kajing sisa na kajing em kajing namar kena kajing sisa kala ban yalam yingi sha kajing em bom jukut kala ban wanra yang abade pi ya kajing ye ya kajing kerku ha kane kajing im kajing ye kebamenta nang tapat kabalai kabangi dei bansim na ka gospel bamata kasngi kadai kalok jong u Herod ka Herodias ngitip ba ka Herodias kadai kalok jong Philip kapara jong u Herod hi Henry Makaro kalong thik kum u Herod ka sya temrau ha kata ka popklim ke jongka ka kuano ban pendu ya kane ke jing sisa den mata kadau dalade kam yolat ban pendu ne pendam ne penyapno ya kane ke jing sisa den mata kadau ka ya lam yala ka jongka khon sya ka jing sneu ban pendu pendam ya ka sur jongka jing sisa sachisin ngede ban keli halade yole se mangama pi iwe paiwe ngilong kum ka Herodias ngikwa ban penduk pendam ya ka jing sisa ka bang yo i ha ka jing im jong kiwe ya lade ngam kwa ban yo priang ya ka jing sisa ya lade ngam kwa ban im ha ka jing sisa Henry ladang yo i ba kiwe ki im ya ka jing sisa ha ba kiwe ki ya ka jing sisa ne ki priang ya ka jing sisa ngi yole se ngi ko aban pendu pendam no yole se dalade ngi mla aban pendu pendam Henry ngi khot ya kiwe ngi wer ya kiwe ban hap ha kana ka pop ko hanmen ko para ha kana ka sngi to ngin sem ya kine ki jinghi kai ke bang yo na kana ka gospel ban kong na sabe bangim dei ban long kita ki breu ki basa temrau ha ka jing sneu kum u Herod nang tapat ka baar ru ngim dei ban long kum ka Herodias syate marau ka pop nang ta penduk pendam ya ka jing sisa penduk pendam ya ka badai hok jong ki wei
But nang dapat ngi khot ngi wer ya ke we ban penduk pendam ya kana gejing sisa. But ngi dei ban long kum Yohanes Baptist. Ban yeng ha gejing sisa walada ngi yomat ya gejing sitam ha gejing em gejing e. Tong ini duai tong ini idea de how Jisu ha kana kesngi kam tame bangila ban yos ngau ya kasur gejong belai ha gejing em jungi baman la kesngi. Ko Jisu be nya ngi khot ngi wari me ngi idea de ha me kam tame kana kesngi. Bamangi ila ban long kum u Yohanes Baptist ban long kata kasur na kabanta gejong me ha ki we pat ki breu ki basong ki basa ha kane kathan gejungi kham tame na kabanta ki to ki breu ki bom pat yos ngeu ya kasur gejome ne ki bom la ban padiang yeme krishan ro yara pro yangi bangim dalale bangim long ku Herod bat ke Herodias ki ba persang ban pendu pendam ya gejung sisa ka pamel ai hani and yoro ya Jesus Christ Junam amen. Trong nhìn nhánh in phala la cái trong cái chừng nghe ngang nghe thao lấy ba bên bờ bờ unong thao cái bên bắt cái kinh đeo pada hal Jesus Christ ukun mamare jungu utrai jungi yau balapun na mensem bakoi yau balakhan kamaria tesati yasha lebe popo Jesus Pilatus lasana pnayu laya palatebiu ulayar shibayab hagasni kabalay lamipan kibayab ulakil shabneng usham shakaman ublay kupab dan barbaro nang taman padman ushar gibim kibayab angay daw mensem bakoi agalam tuloy bakoi agajing salakar bakoi agajing map ekipop agajing mipat kado pada agajing embam chukut amen. Kanambar lais pa prapusaw. Kuk pa ba don bon ngiterwa la jing ai ngu hami yuk pu batlem uban long kamen ukun ba i jong mi pen kentang ya ki jing ai ti la jing ai e do te se kuk pa ba don bor ngiterwa kuri ai ngu hami kawan kaban long ka jing siu spa hasnam ukun jong mi pen kentang ya ki jing ai ti la jing ai e tu te se to duai ko para ba ka jing knya jonga ba jong phi kan long ba padiang hu nak ma du ble pa badan bor baro to train priang sing knya na kikti jong pi na ta jing ro ka brom ka kerteng jong u ka jing mentoy ngi badia ka balang bu kho jong u baro ka wei to padiang ko try ngi kerpat ya ki jing duai jong ki pai jong me lem bat ki jing trwa knya jong ki ba da ki jing asai lem jong kamaria bala kerkhu ka kmi jong khon jong me on dan ka jing ut ya ka ba en shashkor en dan ka jing kerpat ya ka ba en pan leno e da Chris utrai jongi amen.
utrai don rengkat bat pi Rengkat bat piru. token te wila ki danut Nikanti wiki shau token trai. ang utrai blay jongi Ka shong hok bat kadai. da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing panem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa bu khoj ko blay badan bor bat bom jikut leng ba trai jingi u Jesus Christ namar da ka jing khai u ulapan thamai ya ka jing long breu barem bada ka jing sha shitom jungu ulapan dam no ya ki pop jungi da ka jing mi pa jung u na ki bayap ulapli ya kalanti sha ka jing em bom jikut bada ka ba ukiu shame kokpa ulapli wang ya ki khrdop habneng bad namar kata rengkat bad ka kanhon jong ki angel bad ki rukhoj ngi ruai ka jing ruai ya ro ya me bad ngi pan bana klam sange Uba kuj, utrai ubleki pan. Beneng pertai sawada kaburom chongmi. Hosana, Hosana, Torwa uble shadrong. Hosanna, you bless you know. One haka kerteng utrai, neng pertai sawada kaburong jongmi. Hosanna, Hosanna. Torwa you play shadrong, Hosanna you play tunom. da shisha malong bu khoj ko trai ka thame jong ka jing khoj ba ro namar kata ngi karpat eme to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jongi da ba pha yoman sim jong me kum kam cher halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jongotrai jongi u Jesus Christ hakapor bladi no yo badala kamon snobha ula priang ya ke jing sha chutom ula shim yokpu badik bangu yame ula kedia yo badalai hala gisenran u om to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga iya keban IT na kebanta jong pi hakaju korkom endalalaya bam ula shim yakukuri badik bangu biang yame ula ai hala gisenran u om to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang bathamai batbom jukut ya kaba enpan me na kabanta jong pi bana kabanta kibabun na kabanta gajengmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajingmaya jong kajinge Ni penaya ching yap chong me ko trai bang Ni playa ka ching mi pa chong mi Hadu ba mendawan Hadu ba mendawan namar kata ngi bapen manta ya gajing ya pat gajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yuk po jong gajing em bad ya ku khori jong gajing penem ngi dai ngu aidem namar melenyew yangi babet ban yang khmat jong me bad ban sakri me dak bas ngeuret ngi kerpat yame bangi ke bayo banta kamet bad kasnam kres ngin long ki bala panitali ka we daw man sem bakoy
To ken mau ka tra ya ka balang jong me ka bala friang hasitla ka perthei bato penjina ya ka ha ka jingit ringa bad o Francis upaba koi jongi u bilbat marvein u bishop jongi bad baro kiling do to ken mau lemru ya ki hinmen ki para shenrang bad kinde ki bala yotha da ka ba kulmen ya ka jingmi pad bad ya baro kibara klat no haka jingis ne jongme top yang ya ki shaka jing shai kakmat jongme to isne yangi baro hi kripa diame ba ringa butka maria tsoti ba koit kakmi jongublei u joseph ba koit u karin janga ki apostol ba koit baro ki ringoit kibara pengsne ba yame pateng la pateng ngin long ki babit ban yobin dalem haka jingin bam jikut badwagin yaro bat don barom yame dau kun jingme o Jesus Christ. Dahu lembadu badhau kan long hameu bleu pa badan bor ha gijing long kawe jong man sem bakuj baro ka borom bad gijing ro junom la junom. Amen. Kumlah kum yang ngi daw nong panem bad kumlahi kai ngi dak tin blai ngi no banong Kok ba chungi uba habeneng kanong kakateng chungmi kanuan kahima chungmi kanong kamon chungmi haga kandau kumba habeneng to ayingi minta ko chin bam chungi kabahala kasngi ba to ma bingi kringkang chungi kumbang irungi ma pikibles ni wingi parwari alamingi sha ka chimpan shoy henry to palajingi na kabasniu to penlaji ngi karpat kotrai na gijing sneu baro ha gijing sbon jungme to a jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da gijing rap ka jing isne jume ngin lai barabor na kapop bad ngin yo jing ya da na gijing jenjar baro kat ba ngi dinga kwelenti ya gijing kermen bakoj bad gijing wan pa jong nong panem jungi u Jesus Christ Namar ka chungmi ka long kahima ka chungmi ka borbit ka burom junom la junom Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi hanroi ya ka jungai jong ka balang jung me bad ha ka jing sbon jung me to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubim babasun shar junom la junom amen ka jing sukut rai kandan barabor rengkat bad pi rengkat bat piru Long ini terwa ya kada ke jingsuk iwe ha iwe pat. Ku kun lang pron mi bagi no ki pop ka birthday tus ngau sen eyangi Ku kun lang pron mi bagi no ki pop ka birthday tus ngau sen eyangi Ku kun lang pron mi bagi no ki pop ka birthday to ai ching suk yangi Hak me kulang brod jong blai hak me bukin no gi pop jong ka perthei suk ya gito gi balakhat sha ka jing khawai jong kun lang brod ko kan ra dam shom hak man rong pop ka ing nestanga fresh from the tin kamisan na kan sakya hi
shu ni qua chín đi ya ching y thang amila thế se da unga na po mau siang mi pendap shonya kakuri jonga mi pendap shonya kakuri jonga ya ungan bu ha ungan so yang unlam unom ben bu ko baro shilende men jonga mansa inna dangale kumta mi benda pen yang atrai daga chingi ching spun ba chingi sei ngam dengan shu ni qua chin đi ya chingi thang amila thế sei da unga na po mau siang mi penda shonya kakuri mi penda Sonya kakuri jonga hang nu atra Jisu bihe ya shisha me pendap me penbiang yangi ya baro kijing dan kam kebangi dan kam ha kijing em kijing poladang dan kijing e kijing sitam dan kijing jenjar kijing em kotrai kijing dan rengkat kejume ka ajing kermen ka ajing tengan ka kershan yangi bangi laban em kijing em kamal lakasni Mar kata kadau ko Jisu bihe ha kana ka step kabangi layo pediang kamer berkasnam ke jeme kajing dan rengkat ke jeme kanang ai bor susu yangi bangila ban le prasya ya baro gijing em gijing bangila ban yai leng ba baro kita gijing kerdo ke bangi kendo ha gijing em gijing minang kerpa susu ya me ko tra Jisu beje menang yai don rengkat bangi menang ai bor yangi menang prasya yangi men ya lam ban menang betul susu yangi way Kamtame kotra Jisu na kebenta kepang bersikam i Bella Silvia Wanyang berkunjuru na kebenta i Rosella Wanyang ibarat kesnikha kejumpa berkunjuru na kebenta i Rebana Kurba berdana pereng kejumpang kansar bagi presia kendriang pangiru Yohana kejung syasumar jungi menta ko Jisu telai kampela na kebenta kejumpi Sajisin ko Jisu kiwe Iwan rak majume Nak bencar kain kesem jong kong joyful Bagi balantai Ko try Jisu tunang don rengkat bagi Tunang kutilenti memiliki Tunang kersian memiliki Hamtame Apeng kajing em kabasosat Apeng kajing em kabangi kendunya kajing e Jisu nang ay kersian yangi Nang ay boring Nang yalam banang kutilenti yangi Palang baga jingdan rengkat ke jume Shisha Nilong kita kikon binong kikon bishop ke jume Ni iti lade hame ko Jisu Ni iti lade hame Nak wan bat simti yangi Wan bat pelong yangi kikon gijong me Tol ngini aduai Ha kabayabam yasip ya kane ka sakramen na beneng kotrai ngi kerpat ya kajing isne jongme bamangi ki bakmen ha kaburam ya kamaria thesati bala kerku ngin la dag ba pertho bod yaka balong ki sakri ba biddor jong kajing maya
jong ga jing suspa jongi dau Chris utrai jongi Amen. utrai don rengkat bat pi Ringkat bat piru. ulai badan bor un kurku ye pi pa badukon badaman sem bakot Amen. tolet suk ya ro utrai da ga jing em bha jong pi Ngis ngongu yau blay. Ngunshim ka jing ruai pen kut na ka nambar saus pa khandai. Ku trai jonga habang apoy perkan ya ka jing krau ki kam ki kti jong me kas ngi ki klon kal ka bor pertan nong thao chong ngunga demani men sim chong turwa ching krau ublay ching it mayan ublay lai way ken tiêu ching krau hakalis bun lebha unong penim ublay jonga kaburam hauk pabra ukun mer haw men sim bakut Kong kum jemta ber barabor chinom lan chinom. Ene ro eu trai Jesus Christ.